Hagani katayo ke kunhun UPCN ke yo kejat hak senong sa asnyang ke bahab ke distrik West Gentia Hills. Ke bajengai kumbah 1 kilometer na Sorjowai. Hagani ke senong nilai kendo ikawe ke kunhun jongki kentai. Ka kunhun yarap ladia ya ke balatip kum ke cirup lang self-help group. Ke balaseng daki katu kani kilong kemia hak senam arhajar pra. Hak jingya lenti hak ni shposnem. Kani ka kunhun ke letrai borba kumno ban kentiu kayo kakot jong ki para nong song snong kam tam ki para kenthei jong ni ka snong ka snong sa asnyang ka de ka snong ka ba ki babon ki de ki ba em da ka rap bat ka rijing ri kumta da ka ba penan kamik ni ki mar ki ba mi ha snong ki trei ki kamru ki be dei bat kumno ban kam penjanai ya ka kamai ka ji jong ki ka kerteng jong ka self help group jongi ka de ka sirup lang SAG tengi laseng ya kan ada hajar pra tengi lahir keru ladap si posnya mentah grup jongi ningkong ngi laseng ya ka te lingba ke hikai jongka MRDS bakala khot yengi te hikai yengi bakumno bangen nang ban kensyau pendiap tengi yo sisa ki jing mentoy nagi hikai lagi training per lingba ke nega self help group tengi tip ban ya seng kam seng jamru de lingba jongka ningkong te nama bangim padon seng ngiri sedang banyak kensyau ya senyang da isembay shenrai sembay sing reu hadam tengi ya rap komta hadin nang ta pade ngilet ya ti tliu pankhana seyeng jong kibreu da ka bormet la jong nama bangim pad ya don pisah hadin bangi ya don kendiat kensot syu airam keliang iwe tengi sedang banyak sang kam hino ki long kemia jong ka cirup lang self help group nalor bagi trei ki kam ban penmi ki mar ki balasong ki mar rap ba penmi na lasnong donru na preng joki ki ba persang ban trei ki kam ki ba compare ni ki waipat haga yeng jong ka weni ki dikhot jong ni ka kunhun kata ikong redatoris stem haga ba kani ka long kemia kala persang ban penmi ya ujat slasha omno slasha hendrai da ka ba pendon kam da ukhau hang ni PE bakani kalong kemia kapen mi ya weipat ujat slasha da ka bapendan kam do khau henrei tang ya ubala tat no khau shatja ne do khau perset hadien balada penya klat u khau perset no khau ban shatja la khle alang bat khniat ke sini bat hadien kania la sdi terkhong hau khio flasha basna ro khau te ngasna nang benda bandi hayeng suwa nekong tengah nyau ba ubang bat ka jeng mat ru ka ya dei bat ka jeng bang bat ka kaliang ka jeng ko jeng khia ru ya dan ka kastre ka sini don kam tang ba flasha te hapen don kam do to don kam flasha su ngapen ya yau tang ba don gi bakot exhibition bat don ru ki ba hajan jing pa senong jong iru tengah tap ke paket ke ba tador ku ba si phau tengka si paket ha bagi mat te kisnya bagi ba kisnya oki ong ba ubang bat kaya daru naka jupang aset dan kastrek sa uway pat umar bam malapan mi di kong redatoris stand urew coffee
Hakabalaong bauday ubam siyam lapanan kam daway hakapor batung yu ne u organic coffee. Tang na uway utanray diang coffee hakper jong kanihi kalong kami. Ikong Rida Torres Stan ipersyang ban penmi u coffee na kanika yeng ban penya yaw yunu coffee hakisong kibarit bah. Balaong bau nu coffee ulong ubayarap ru ya kakot kakya. Bắn mình màn bắn đi là tới mũi xuống màn Yau kopi ru nga ime itong tang ba ngente ban pendan kam. Te hadin se katto kan ne. Hadin katto kan ne ula sinteu bat u so bat ula i. Nga ibang yo to so. Te hadin kata nga khet bat nga persang nga keli na ime kum no ban le. Te ime ibatai molo mala ba ide temen. Te tang susem nga sem bat khet bat klong yo to u seng. Nga thật nghĩ nga sdi nang kong na yeng hi bạn nga singaw ba nga hayeng ru ki ong nga ong ye ikpa sim mat mo phi i ong em ngam tre la da yap mo phi i ong nga te nga sim bat nga mat hi bat da nga la mat nga ong ye ki wat di yo no slasha ba nga sana sa ngan yap mga hi tang ba ngan sngat nga ong ye ki te da nga la di hayeng na siyamba u ay jing set bat ni kajeng pang madru u yarap ha na khot or kondek kopi na marba u be u banga susna undan dawai bakle nga susdi hi tang ma u undan dekle e yo topat nga te su haka exhibition hi nga le bat nga thap haka si phau tangka si samaj ta nga thap bet ar phau tangka si paket te haki exhibition bangalek te nga thap san phau paket ru ki breu ki sembek baro Watlah hakajinnya jo kejat jongi hakni kishno. Kasun beneng kam syam la ailat tan ban ringdor. Na kajingjor slap bat kajingdo ke boarding elektrik. Henry hakajinnya drong sa hakajing joko wai bat kadkhot jong ka chirup lang self help group. Kata hakajing jo ikong hambak la rembah. Hang ne pat dak le jumut hakabat penmi usin rai ba bananam ha hakajela kata usin rai la kadong bat kumju ri using. Hadian meladap hak terlihat Yushin Raim,
Hakane ke hiang pat lasong penuan doriu haki plasong ke badan ru bat ke jingko bala shan bah. Bat kumju ru yus ing ke bala det telia. Ni shenrai bangi penmi nang ni bangi ya rap hi lejong dengan ya penmi te na uni shenrai ken ya rap yang ni bangin yo ban siu by school kon ban hit got kon kumta ni dei ban ki tan jong hi ba ki khat la ka dok ya uni shenrai te kamon yo tang chi sen ni thong chi sen ban yo ka chi sen don ki ba penmi da ki san spa kilo da ki hajar kilo kumta kat kum kor klan jong ka rap jong ti ni penyak yau kat ba don badawa kat ba don bapan de la don ki ba wan na baru ni ai la don skini ki tan jong iru Shillong sha Kolkata sha Kerala de bun ki bri ki ba wan na ko Kerala ha ka por be yau us ing ude sumbai bang yo hi na kini ki tan jong i ba penek pensa sumbai hi de nangi hi ba sumbai o tengi penyak yang yau yo kum jo hi kum ba long yo shenra Hakini ki sngi ki bamenta la kalong haki emlang saalang ka jinge telun lang ki long kemi banekit ya ba hagabasan dor ki emlang saalang ka jingkala hi kawan haki babun kisno kumjo akaliang kayo kokot compare wat lakim dai ki belanang la start bro nre lada baro ki persang kum hakani kerukom kan long kesenjam bat kendoksa ya ki babon ban bot yaka kermen bakani ko kuboru kan ai men siam ki weipat Banuan ra ke jengkala haki emlang saalang habaro kiliang. te yakine ki jingrap jongi te ngimju ai dawai ni ai be da kasbo bangi yo hi na ki rap jongi bangi ri hayeng te ngi kidon ru ki mambar jongi baki yari jengri ri siar ri belang ri masi ri sneng te kita ki de ki jengri ba penmi ya kasbo ru te ki yo hi kasbo nang ta ban thong jeng thong don bari ngap ru Hoi, nak bentar jongi kilong kemi ai jeng mentoy shibun namar bangi yo shibun ki jeng hikai ban tip ban hikai hayeng ban yaladero ban nang ban sengkam sengjam